그징 임바도 바친 자 ngayait marway hakami tadum kijing ekiwang kong usla baju hinre ngatip ublay udon lembat nga habang angat hakajing kuslay ngakot ya kakir tengjong usung gapi akan cinduai jonga uai bor ya kamin sim jonga ublay ulong kabor jonga ulong ka jingi ada hakapor bae batla ka perthei kale banianga ha ukharis nga shem ka jing men hallelujah ngayaro ya ulong unong pinim jonga kiumat ki tuig man kamit kadonot kas ngaw pang bats gaurit henrei kak tien jong u ka ai jing kermen ka jing shay ka pernai ha ka man sim jonga Haduk abakut kajing im jonga